Haki babun ki benta jonga them ribhoi nadu balapan bena ya ka lockdown habaro ka waigari na ka benta banyada na ka jingpur jonga khunyang jingpang COVID-19 kilabu ya ki kherdop ban khang ya ka rung kami jong ki briusnong lane banwan rung ki banabar senong. Haki kato ka ne ki benta pan kidon ki badang syusdang nadu batip pakane ka jingpang kalayo rung hapo ka jela lengba u Dr. John Sailoran tathiang ka baki bor sarkar kila pentip haka khatlai tarek ubanai April arajar arpau. Watla nakaliang jong hipaiba ki babun hi kim dapat yau than ya ka jing patha jong ka sarkar henre ka jing simkhya jong ki bor sarkar bat ki bor pulit rengkat ki nong ilam shnong ki seng samla shnong ki seng longkmi bat ki de ki kinhon kalapan long ya ki babun ki paiba ban chong hayeng bat ban mi tang hakikam ki badan kam e henre watla ka taru nakaliang jong ki bor shnong hapo ka dong ka thany ribhoi janman la kilat ban rung shaki shnong kilabu da ki kherdop ban khang ya kino ki kali ne wat ki briu ki bawan rung na ki be pat ki shnong khamtam ki briu nong wei. Habayo banya keren bat kato ka ne kino ilam kilapan pau ban nak banta ka jingyada ya ka jingrung jingmi jong ki briu ka jingbu ya ki kherdop haman la ki dong ka de ka badan kam e rengkat bat ka jing pahra nakaliang ki briu shnong. Ni nakaliang jong ka senglong kmi jong ka shnong kiling pelun iwan hakana ka sngi ban bu ya kana ka cegget nak banta ban cek ya ki briu ki bawan bat ki ba mi nakana ka shnong jangi namar ngitip ya kana ka jingpang ka ba furstat ila sedang ya kana ka kam la dap stiyo menta nadu bang ya sngo ba kana ka jingpang kala fur syakin ki jaka ki ba marjan jangi khamtam na asam bat kala dap stiyo menta ka bangi up ya kana ka gate bat ngidap da ka jing sngo khia khamtam ka bangi sngo ba wana ka jela ka jangi ru kala syakta kumtangi kerpat ya ki nong snong jong ko all killing bat ki jaka ki ba marjan marpa jangi bakin sngo bha ban karshan lam ya ka sarkar nang ba kana ka jing yele sitom ka jangi kan long ka bajak wat lada ngilamat ya ini jingpang hakane ki sngi henre ingit skam bangila ban pendu jat ya ki da ka jing snok tilang ki kinang snong jang ki snong ki ba pher bat kum juru haka jela me kharya ka jangi barak ka we nakaliang ka seng samla donggit nadu bangilayo jingtip pa ka jela ka jangi ngilayo ya kanika positive case ng coronavirus ni nakaliang ka seng samla donggit nila bu iki pahara nadu mencisngi men step por new beje mersinyo sngo ya kata kejingja ka ba snusi kalong ka ba yang ni sngo ni shem ya kejing kraw bah ka jela ka jangi ngilayo yung ta coronavirus bangiyo positive de kumta ni nakaliang samla nilai bu pahara man lagi dong idon hadu south ni check post ke jongi man lagi dong nilabu ya ki volunteers lai ngot bat nila batai ru ki ban maintain ya ka social distance ti kumta nakaliang jongi ba ya ki brigi panabar ba di inong snong ru klem ka daw ko biang ni nimsha bikin ni siapa te kene ka senjam ka bangishim nakaliang ka seng sama donggit bat nakaliang ka komiti dong bat lengkap ke jingi trelang bat kiseng long kumi